pan ong kan ba ke ka ba ka kulit tu gari boy kele kalong ba pan kemau ingi baro nong song snong agni ka jalabat se kari india hi ba khoi ba ka an hi ka de na bata baro e kumta ingin ya burom me ka an ban ngin ay men se mi kini ki ba pet ka an ba ke ka kele kalong bet na kumta ka jimha pengen nang ban burom mi ka an ngaru ngadang suwana Delhi ngaru kia bat lang yang ngaru ong kumbakibat betiki kali borok hi bat nas soban ai kuble ya ka police department ka ba bat kat ya badon bat kan dia banong kumta compare lagi VIP ne non VIP ru mo namar na kumta ka jing bahi namar kumbagi i ki di don ki ki sngi ki bateng teng ki pendon kam bakla nas soban ai kuble ya ka police department jogari boy bakile ya kan ka kam ka ba don kam adu kata kata bat kaman long hi ka jing singan yang ki nong lek nong wan namar tam tam akini ki ang khiap minit ka bang yang hang ni don ki priu ki playa buat bat kum kitu kinya kali ka bo ka jing sau ya me tang ya ki hrei bat ki wei pat ru bat kermen scam bakane kanum sulong tang hagane ka district hrei ki wei ki district ru kinya bot den namar kadi ka kam ka ba but nakaliang ka jonga na snow panong ba wat ini ki banyak kali ru pangin long adekar banyak kali pan yar banyak kali hadian bingin aja bam di nomor ba kum ki jingja hakin ki si ba ka bangi do ki men sem ki ba kodor ka ba ta ki yang ki sem jong gitu se ki ba shanya ha kitu ki ba ki ba pan pendap pendiang ki jindon kam jaga ila sem nakaliang ka jonga da ka jing songkhia na tentu ya kini ki banyak kali akalong ki ba kali kamai ne kali shimet pangin long ki ba dekar habangi nya ka kali ka ba ka police ka no department jong ka boy ile ikermen ba bakile gede ka kam na shamru pemojuang don ki kali ki ba pan khen ki an ki turu ndai ban map ngai i mede wat kali pulit ru na ro hi ki ba pet ong kum te ru di ban pat magi don kali pulit ru ki la tam te ka bangai i de ki khmat te ki turu ide ban te lakam ki turu